ajar besar. Pat kami ke ILP tingin hap yon bade budin hi katu. Te ya tangi kulang supaya pak penginang ya budin. Ngamla ban omongan budin le. Ukertong jong ka Voice of the People Party lani VPP uban sayeng ha ka by election MP ka Bansawan u Dr. Batskem Merbo ulakren badba halor kimat ki bakongsan ki bakta ya ka jalla Meghalaya kentup ya ka jingakun election ka inner line permit lani ILP bat ka jingdawa ban penrung ya ka tin kasi ha ka 8 schedule jong kariti sensar kari India. Kani ka jingakren ka wan hadien ka jingklat no jong MP Barim i Dr. Ricky AJ Singkon ka bala penlong ya ka MP by election ha ka Shillong Parliamentary Constituency. Haka jinga kren jung u Dr. Merbo ula banjur ba ka election kam day tang ka jinga kun hapling ki kertong henrei ka day ka Voice of the People kata ka sur jong kipat ba ka badai ban pen pau ha ka yeng dor bar thawan. Ula ong ba ka jinga kun ka VPP ka shong nong rim ha ki mat ki bakta shisha ya ka jalla bad om tang ha ki jinga kren san perthai. Ula kren lu halor ka jingdawa ban pentrei kam ya ka inner line permit lani ILP ha Meghalaya da ka baong bakani kalong kamat ka bakongsan ban yada ya ka jalla kariti dustur bat ka jinglong tenrai jong kitrai jalla. Nalor kata ula banjur ya ka jingdon kam ban penrung ya ka tien kasi ha ka 8 schedule jong kariti sensar kari kenang bakanyo ya ka jing itu bat ka jingada ka papura na ka sorkar pedeng. Hakaliang kikam an bat jingnya selok hayeng dorbar ulak dau bakimat kum ka jing penbet ya ki kendon sensar kentup ya ki an kum ka food safety bat ki wei ki benta bakta ya ki imlang salang ki dei ban ya kat kum ka jing mentoi pat ba bat om dei ban le tang kum ka rukom pendep kam. Ulak dau ru ya ka jingalong baper ha ka jella ha ka ba dei bat ki benta ktien bat culture da ka baong ba ki jingnya selok halor ka ktien kasi bat ki wei ki ktien kum ka bengali ki dei ban ya ha ka jingnya buram bat jingnya snut holang. Kat ba ka tarik jong ka by election kadang ab u Dr. Merbo ula penpau ba ka VPP kan bateng ban ra shakmat ya ki matpat ba na ka ba pensyong nong rim ya ka jinglong hok ka jingada ya ka jella bat ka jingkiu shaprang jong ka imlang salang ka Meghalaya. Kini ki isu ki ba lasem ki ba kam ya than ru kawi kedega tu mo pi la ong kedega sham ka ichi ka tu kedega bang hap an ya budin kemudian kalian ke parti juga ingin buat ka manifesto jo sen ajar besar pat kami ke ILP tingin hap yon bade budin hi ka tu te ya tangi kulang supaya pak penginang ya budin ngamla ban omongan budin le kum ke parti ngin yai budin ni katakan ke jingkular jungi siapa pak hari election gaban sama pi house name ajar kena ham Manipur kadang ke BJP kilo ILP hang ni kadang ke BJP kami kalian kami wak ILP mereka apa kami wak ILP buat kasih jantian kegentin kasih jantian ka preamble jong ka Bengal Eastern Frontier Regulation ruang tu ke syaweng penban tiang tu ngimla bancu kain petang ba ngimdan hak sarkar ngindo dan ngidon hak sarkar nginyo kini ki isu ba ngila ba ngilahi